Lada ngam bakla u MLA jong ka Nartiang nga sngew ba u khot sngewbha te u Bah Ardent ban ïakhun nangne. Lada u khot sngewbha lehse nga lah ban pdiang ma. Kito kiba la pynlong ïa ka jylla Meghalaya ka jylla kaba duk tam hapdeng ki jylla jong ka ri India. U Blei u la kyrkhu ïa ngi kyrhai katne. Lada ngin jin la ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid ngan ong ïa phi, yn ym don napdeng jong ngi kiban mad ïa kane ka jingim kaba sohsat. Lada ka synshar khadar ka long kaba beit kaba khuid. Namar kata kumba ka ktien ka ong, mo, lymda ka hok ka don hapdeng jong ngi, ngin ym lah ban kiew. Na kata ka daw ka thong ka jong ngi ka long ban kylli pat ïa kata ka hok kaba ki longshuwa manshuwa ki hikai ba ngi wan sha pyrthei ban kamai ka hok. Ngi ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, ngin trei da ka umsyep, ym dei ba ngin sngewbha da kaba ïoh ei. Nangta shuh shuh kan wan kata ka jinghikai kaba ngi tip mynta bun napdeng jong ngi, ngi long kiba ngeit, ngi long ki Khristan. Aïu U Blei u kwah ïa ka synshar ka khadar ba kan long kaba lait na ka bamsap. Namar kata lada phi pule ïa ka Baibl phin lap, ym dei ba nga kren ma nga. Lada phi wad ïa ka thymmei jong ka jaitbynriew Khasi, shong ba ki tymmen ki kro kin ïathuh ïa kata ka hok kumno ba ngi kwah tang ïa ka hok. Bad kum ki khun Khristan lada phi pule ïa ka Baibl phin lap, pule na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 8, kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 19, ka kren shai hapdeng jong ngi. Ka ong kumno, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Kata ka dei ka hukum kaba U Blei u hukum ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel lyngba u Moses. U ong me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Me wat ñiew shiliang khmat. Me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok men shakri. Uta u dei U Blei uba ngi sheptieng, uba ngi pyrshang ban pynbeit ïa la ka jingim. Ngi leit sha ka jingïaseng man la ka Sunday, ngi kwah ba ngin jop kum ki briew, mo. Ngi kwah ba ngin bha. Ngi kwah ba ynda ngi la ïap, ngin ïoh ban don mynta ha kata ka hima ka jong U Blei kaba u la pynsngew hapdeng jong ngi. Na kata ba ngi kwah ba ka imlang sahlang kan long kaba U Blei u shem ïa ka jingsngewbha. Lada ka don ka synshar ka khadar kaba hok, ngan ong ïa phi, U Blei un sngewbha. Bad haba U Blei u sngewbha, u theh ïa ka jingkyrkhu hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Un theh ïa ka jingkyrkhu hapdeng jong ngi kum ka ri. Hato ngim kwah ïa kata? Mynta ar tylli ki party ki don ha ka jylla Meghalaya. Kawei ka NPP bad kawei ka VPP. Ka NPP ruh ka ong ngin dang synshar. Ka VPP ka ong ngin knieh noh ïa ka bor synshar naduh 28. Balei kine ki party ki sngew skhem? Balei ka VPP ka ong ngin sdang ban synshar naduh 28? Balei ngi sngew trai? Balei ngi sngew skhem? Balei ruh ka NPP ka sngew ba kan dang synshar? Namar ka NPP ka don ha ka sorkar, ka don ka bor, ka lah ban ai skim katba mon, ka lah ban ai kam kontrak katba mon, ka lah ban leh byrngem briew lane kumta ter ter, ki don ha ka bor. Ki ong ngin dang synshar. Ngi pat ngi shaniah ha U Blei ba ngi shakri. Kata ka dei kaba nyngkong. Ngi shaniah ha U Blei ba ngi shakri bad ngi kyrmen ha ka jingstad bad ka jingïeit jong ki paidbah. Ngin sa ïa peit kein. Haba kumta, lah ka bor pisa ne lah ka bor jingïeit? Lah kaei? Jingïeit. Ngin jop. Ngin ym artatien. Ha sngap, ha sngap, ha ngan pynkut noh ar lad. Lada ngam bakla, ïoh nga sngewthuh bakla. Lada nga sngewthuh bakla te to ka la kut. Lada ka dei shisha te sngap ïa kane kaba nga don ban ong. Lada ngam bakla u MLA jong ka Nartiang, nga sngew ba u khot sngewbha te u Bah Ardent ban ïakhun nangne. Lada u khot sngewbha lehse nga lah ban pdiang ma. Kane kham itynnad. Te sa ïa peit ma ka dei ne ym dei kata. Lada khot te nga ruh nga trai nga lah ban ma. Te hangta te uba duk, nga uba duk bym don ei. Ma tang ba nga la sngew shngaiñ lypa ïa ka sur kaba ong ka jingïeit kan jop pyrthei. Ma ka jingïeit kan jop. Namar kata ngin leit sha la ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngin phai sha U Blei. Ngin buh jingduwai namar ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi duwai ym dei ba ngi duwai lade, ngin duwai ïa kata ka pateng kaban wan. Ngin pynitynnad ïa ka ri, ngin pynriewspah, ngin pynlong kawei ka jaitbynriew. Ngin ai ka jingkyrmen ïa ki longdien mandien. Kaei kaba ngi la mad shitom mynta, ngin ym ai ba ki longdien jong ngi kin mad.